kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe na manta uwai rang ba ubalalai phe pras nam karta ya balatip kerteng kung ba shan bor surong ukon jong ulet ba tai bor long do marcelong ulajar ngai hak khat nyeu trik jom nai nai lar jom tas nem ar jar ar pulai kat ba udang mi na kaying kanya kha jong u patarim maulai nong kwar hagapor ar bajim step banlai phai chala ying sa sha jaya pedeng shalong hak e jahar bala ujo dagi pa ying asem shaki pulit jong kamaulai police station kila pentip ro ba kila persang ban telefon ya u hau nombar nyeun riu lai pra khandai saw saw ar saw sat hanrei shem la shim satia ya kapon ngila persang ban telefon nya kha jongi ile tho ba iba shan bor ilami na ying jong i hagapor ar bajim step lai tho ki ba ying hanrei hagapor khandai bajim step ngila yok pediang ya kapon call nak mobile jong i ba shan bor hanrei lakren penban da wei bru ubala yok har ya ka mobile phone na maulai nong kwar patarim ngila li sim no ya ka mobile phone na ubala yok tam pat ngila persang ban wat ya homen jungi hanrei hadukan ni klimat ngim sem la lap setia i la ong bat le thu shu shu ki ba ying la pentip ro ba shan bor surong upong da ka sop ti t-shirt rong yong ka patrun jeans rong blue bat ka sandal udon ni ka jingjerong ka ba saw put chiteng ai kasni dok ka bali bat ka dak sok kliang nakaliang ka khamat kamon ki ba ying asem kilkar pat ro ya kino ki ba uyo e yaw ni rong ba makin seo ba ban pentip lang ba mobile phone pra ar iwei khandai saw khandai pra san not sachisin pra ar iwei khandai saw khandai pra san not